Ka ei kata ka bapen sengo tenat tam ya ka jing em jong a jong pi. Hato ka dei ka spa mo. Hato ka dei ka jing biang jing bet ka jongi. Hato ka dei ka jing bam ki bangi bam man kasni. Hato ka dei bangi yo i gino ki jat jing bam bangi yo kata kan pen sengo tenat yangi. Hanga kita barok kimla ban pen sengo tenat yanga. Walanga biang ka spa nganam sengo tenat. Walanga yo ka bam ka di ngasuk kalit kawan kan om sengo tenat. Henry ka jing sengo tenat tam hanga kalong. Kat no kalong ka sengo tenat ban tiap ba ublai ubiai dan rengkat bat nga ne bat pi. Wala nga dai ban ya leng bagi om leng baka ding. Ublai un om ino yangi ong ka kitab Isaya sa fulai ar kedekhat. Bat ka ni kalong ka bor bangila ban ya syaprang ha pedeng ki jing bat ki jing kuslai bat ki jing sengo si namar bangi tiap ba ublai udan rengkat bat ngi. Kasusana Wesley haba ka dan ha jing tiapang ka basitom hado kata-kata. Bat haba kata ka jing pang jing sitom kala juar kala sengo turu ba ublei un sawan ban syau no ya ka mensim ka jongka ban yalam no sila ka jong ka jaka. Umta ha pedeng kata ka jing pang jing sitom ka bajuar. Kala khat lut ye ki khon jongka baro bat haba ki khon kilayawan. Kilayalum saudong ya ka jing tiapang jongka. Bat habaki kuan ki yoi baka dana pedang ke jing sitam ka bajur. Kila yayam bat kila sengusi. Henry kasusana kalau ong bakal seneng penban ye ki kuan. Bakim day ban yam Henry penban. Ki day ban ruai ke jing ruai ban yaro ya ublay hakum ke nekapor. Bat ka ketien bak hadu ki baka ka keren ye laki kuan haswa ban bekut mensim ka ong. The greatest comfort in any circumstance in the facts that God is with us. Ka jing tengan ka bakrau tam hakano kano ka jing jan ne ka jing syam ka long ka jing shisha ba ublai udan bangi. Bat kine ki kentin jongka ka long ka jing shisha bat kala pentengan ru iki kuan jongka barok wat ha pedeng ka jing sengusi. Umta parlok ba i. Ka long yang abat ya piru kumjo. Habangi tiap ba ublai udan rengkat bangi hakino kino ki jing jah ka jing em kata ka long ka jing shngan yangi. Kaktian ngajong ublay kapen kan mau ba ujisu ubangi syakri bat ngej udai u emanawal ane uta ublay lembani. Unyai don rengkat bangi haman lagi puar jong gejing jabaro lada mangapat mapi ngim syam la jengai na u. Umta day yang abat ipi bangin jan syu bat bangin syan ya u. Nang ba ublay un long rengkat lembat nga bat pi. Ublay shibon kene ka long ka kubor balengkat bangangai dukan long gejing kerman.